nga aku belai piparo ke pelok bijinga hautra ni si ke bamta bat nga one shipi lang bag ni ka voice record ha ni ka por bat kini gede ka we ni ke jikai ke banga kwa ban ra shipi ha ni ka por ka bamta ngit scam ba pidon hapdang ga jing trang ga jing sliang ban sngap in khobor ga jong belai ni ka we ka por shakoi pat ka por dan kam sha ban der yo sngo ba ga ktin ga joblei lara klem ga ktin ga joblei nginom la ban yelenti hapdang ni ka berthai ga ba ngi im manta bat gidon kam ni ka ktin ga jong belai u jisu u job ga chip shoy de na marba u don ni ka ktin ga jong u belai ngik ma ba la pen shoy u jisu sen re jisu ong la tho lai sen ong la tho wat hapdang ni soitan u persyang banawan ra da ga ktin ga jong belai ran re u jisu u job u soitan na marba u jisu udon ya kaktin jong ublay bat ngisngot hu ba baro ngidon kam ni kaktin ka jong ublay don dang jpi ki basngap in ga jikai kan ka por bom tangai scam ba phisngot hu ba phidon kam ni kaktin ka jong ublay danglong kita nangyai long kita gibru thrang ga basliang ga ban sngap ka kaktin ka jong ublay ni ka we ka por shakaway pat ka por kumno bangin pule ya ka bible oi kala don ka we ga jingkren ya ka bangala kren how new channel jonga let say pila snap yakin ka jingkren ka baong kumno ban pule ka ya ka bible bat ngala de ban ai jingmut ya pibaro ki basngap ba kumno ba phin pule ya ka bible na ko ban shupirkan ma wi ka e gamal de ban kren hak to go we ga jingkren jonga ban pule ya ka bible ngidon kam ban pule na ga ju be ki banta kamde jingai phi bangin puli shapang na to hagawe ge singi puli naga gospel yonis hagawe pat ge singi puli nagi sam mo nuksa mentangi puli nagi station room relashai pat ngi puli de kumwei re kamde jingai phi bangin puli kumta la ngi kwa shisha bangin de yo sngo sha ge tin juble la ngi kwa sha ba siam ko jumble unialam un kren ngai phin ni ge tin ge jumble idon kam bangin ne pule ga ktin ga jublei na ga ju be ke benta da kam yi peteng malagasngi larangi pule ne kisti sigidong rom idon kam man pule ne do kalanong ga ban kong ban do ga khot ga ban kong in pule le se ha kisngi pi pule shipheut khot phila ban pule kumta bat habang ni pule ye ga ktin ga jublei nuksam ta pi sedang na kisti sigidong rom pi pule ne do ga khot ga ban kong bat don kam bangin de pule kumba laisen sausen sansen ye ga jo ga banta nuksa la menta la pipule shpheur khot don kam bangin de pule kumba arsen laisen sausen hado bangin de sngot ho mo ye ga tu ga ktin ka ba uble ukran shene ga donut ke jim ga chunga bar ga jongphi te nang ni shaprang phila ban pule kumta phila am pule nakanu nu ga banta na ga ktin ga juble nakanu nu ga mo phila ban pule ga gospel yonis phila ban pule ga gospel Matthews phila ban pule ga sti signorum phila ban pule ga old testament ga genesis ne nakanu nu ga banta bat ka banga kwa madongi phi kenmau ban yai pule ya ka namar ba ka buj jong setan ka long ba bun ki pru menta ki pule menta na kumwei mo menta na gawei ka menta la shai na gawei ka menta bat hadin ka tuka ni por kim singo tonat chu ban pule ka tin ka chuble na kata ra nga kwa ban chupen kan mau yi phi ka e ga bang le ban kren ha to gawei ka video la ra pi pule na ga no go menta pule na do pasdang da ka bap teng malagasngi bat pule arsin la sin ya ga jo ka menta ya ga jo ka khot bible ngai la phile kumta pin singo thu ba ya ga ktin ka jong ublei bat ublei unyo alat ba ban kren chini da onut ka jangas philang ba umen sim ba kho chonglei ya ba ula kular nam ta jonga ba jongphi bat anga kwa shu ban peteng le ne ban ai jingmut ye phi ba kat bala tang bangin shu pule ga ktin jomlei tang bangin shu pule ya ka tang bangin shu mo sngot ho ya ka hoi ngimla man sngo tho lut andre kindiat ublei mo un hikai umen sim ba kho chonglei un pan pa wenga phi maru jisu ong ondala wan umen sim kan un pan pa phi umen sim kan un hikai phi mat ka tin ga jumlei kong ba kata ga jimpsle hi kan hikai phi ka jimpsle ga bakren umen sim ba kho chonglei mat suki rangkat ga jinya sha ga jo phi ngai scam pin sngo tho kindiat ga tin jumlei la phi pule ka da ga ba phi ya sha bat phi pule ka na ga jok banta bat phi peteng man la ga sngi bat tang kupta nga kwa ban ai jimut phi hare don kamro yang ai phi begin de pule ga khin jumlei begin de pule landet tikit khot bible
bagin de pule lendet bagin de bu ye ka tin jong ble haga do nu jonga ba jong phi bat ngi sngo thu ba ngidon kam ban pule ka tin juble ngidon kam ban pule lendet eka khanang ba ka tin juble kan yo ban shong sa haga ni ga do nu jonga chpi haga jumut ju berkhat jonga ba jong phi nuksa mata ketukut khot bible ka ba baro ngi pule ka ba yones no balai khot ka ba khan riu na ba uble li kata ka perthei kan baula IT no ela khon bala kha marui bau e ru bange ju unom jet chu andre unyo ga jim bom chkun let's say kata kat khot bible ngidon kaman pule lendet eka lani ke no gat khot bible ka bang ngidon kam man pule lendet ngidon kam man pule lendet larngi la khambon man pule lendet ka bahai ngai phi begin pule but la kumno don kam ngai phi bangin ni pule lendet ru ka khtin ga jongle banda ailat ke tu khtin kan yo man shong ha ka juj prakhat ha ga dono da kam sim jangan pi bangin yo ban puson ni ka snyasngi namar la langim pule lendet ka kumno ngin yo ban puson ni ka ta khtin habang ilei shenu nu ka ha bangi don halanti hasengking ha bangi shong ha bangi mo thia ala da ka khtin ga jumble mo ka don ha ka jim jangan pi don ha ka dono jangan pi hangta ka ngin yo ban puson ni ka hangta ka ngin yo banda perkhat bahai ke tu ketin bat uble unyo ba umin sim ko jeme unyo lat ba ban tre po jangan spi haka ban ya lam ngai pi pengin pen singo thu ke tu ketin bal don kanu nu khot bible nakinu gudu benta na ketin juble ka ba phi singo thu ba pidon kam ban pule lendet ye gani ketin moi gani khot bible le kumta phila ban pule lendet phila ro ban tho haka copy ke jong pi lara pidon ya ka notebook mo ya ka notebook phila ro ban tho ya ka nu khot bible ka ba pisngo ba ka tagat khot bible ka kreni ga don chupi ka tagat khot bible ka long bodon kami pi phin pule lenden bat phila ro ban tho ya ka tagat khot bible ha ka notebook ka jong phi bat phila ro ban tho khandiat ya ga ji kai mo na ka tu khot bible ka ba phi pule lenden phila ban tho ka khandiat ga ji kai nang tu ka ga ba phio ha ka notebook ka ba phi don but ala long ka bala phila ban thin notebook no kanu nu ke khot bible ka ba pisngo ba phidon kam ban tho phila ban tho eka ha kanu kunu ko por ba pisngo don kam ban tho phila ban tho kan ma ke ni plu jinga pule ka khin ga juble naganu nu ko menta ka ba pule de ka ba piteng man la ga sngi na ga ju bai ka banta bat persyang ro ban pule lendet igit khot bible man la ga sngi bat persyang ro ban tho ha ki notebook jong phi ya kanu du khot bible lani kanu nu ga ji kai ga ba phio na ga khtien juble ha ba phi pelut por bat uble de ka ba phi pule khtien juble bat phi duai ublen kur khu